ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Kakertong MP ke NPP National Parliamentary Seat ke Dr. Amprin Lingdo haka apusan terik ukala lingkot araja apusau haka jingle iyo kejet jongka syamairang ban pediang ngobha yu babat Cameron tetiang MDC ke seng Kongres na mairang ubelawan ban penyesok sya ke seng NPP kelapin pau shikipat ba ya ka thong bakadon ban le na kebenta kipat ba ke jela lada kipat ba ki Jied ya ka kum ke MP. Ke Dr. Amprin kala kerpat ru ya kipat ba baking Jied ya ka kum ke MP namar bakadon haka seng ke beladan Lypa ke Jingïadei ha Delhi. Bat Kynthei ben Jied ya ka tang namar bakadei ke kertong MP Kynthei na ke jela ndai wat la ka taru kala ong gamon kedei ha kipat ba. Haka ni kapor nga simru ya kata ka kabuk siyan bahan per itu ipi kum kata ka kertong MP. Ka kertong MP kaba nakidaw kibas ngaw day nakinongren kibas ngaw ya hap no lada pijit ya nga ya kakam MLA hapra ya kita ke issues jong kajela syakiti ki office syanongba Delhi hap ya side lang Like mentang Lypa UMP. Dakata ka jing trang ka bakraw ban UI ya kita ki. Kam ki babha ki Bala ban le UMP. Siya jan mo UMP bulo persyang. Let's see ulo persyang. Nrei namar bam don lang ha kata ka senrop lang hang te hapot Delhi. Let's see don bas ngap. Don kam let's say yang ikum ginong song snong jong kawan Shillong parliamentary man pakno dah ki MP ki badan naka ruling kenang bang mas ngam bapengon ba respond ha bang milite igijing kang sekiti jaka office ki bae ha kanong ba Delhi lada pisno yang hap ban pi don kata kanong rim bat ka jingsong kia ban pa yang sa parliament nga terwa hak mat jongpi ya ka jingkloy ka jonga ban tengno ya ka kam Emily jonga ban IT mons mo bhala ni ban sacrifice na ka banta ka jela kanumlang kalenti ka basok yang ban ya mangam simdon kata ka jingmot Ray na marbang mga don rengkan bag kidin jam jong MP uba kraw uba pipila ya Jied berlapa sa parliament arsin ipa ba ye jong iba pita ngadon bag pahakis nembi dang nong MP iba pita ngaday ka student hapo Delhi University bag ayo ye kidin jat rekam jong Kikam gibobon gibobha gibilale ban ngakemen bakatu ko jingyo jing hikay ka jonga kanya rap yang ban sungto ya kata ka jinglong MP kata ka hikay ka ba ila ayanga kanya rap kenya nga ban sungto kumno ban tray ha parliament kumno ngidam kam ban le ban yo ya ka jing kli ban yeng Klem jing am tetin man keren. Lajuang ikit para lang. Don bok menang man keren hindi mga pulis sa Delhi Kynthei sem. Una kana ubri ban le kumno rudang ya pay ban ya kana ban ya keren. Bak kita baro le si kita di training kiba shalandet kiba ngam tip ban ngampoy perkhat pa sisin kasni nan bod ikidin jat ki jogi. Kaya ikakular jong akong ka MP candidate ngan kular ayu ngan kular tang menteri sitong ngan kular tang manday kata kaksiang kabanya sadlen ya kikam kibadan hakijing mut kijing perkat kijong ni kibasak teng bun snen
Lada ki MP pada sarkar jela kimdon hakajo kat temai jing terekam. Yalah, iwei na iwei. Nai lada pipa ya ki MP ki badai na kat temai jong kajing sensar kadar jong kejela. Bat Jingïadei syati syanong ba Delhi. Yo le singan kamla ban shine lani ban peni ya kata kejingla jonga ban long ke MP jong pi. Ki MP don kampi ban tip ya ka feel ka baki hap ban tray. Tina kata kadaw menta tangmin ka sismi ngalala ban poi syariang do ngalala ban poi syaramrai bat ngaladon kata kabenta bandan lang hapon long stoy bat kikat tukat ni ki kenun mansung tu ki kita kikam ki bangan tray la bangalong kum ka MP kam dai ka basuk ban syuyale klemtip ki ki jing tentu ki banwan na kamatchunga bat nganganget pi paladong blay ulamang yang ula sandur yang banganong ke MP ke jong pipiru pin kersyan yang pinya kalen no ya kata kajingnya syak parti ha ke MLA ne ke MDC mat pin Jied ya ke candidate kabala penyesat na kabenta jong fi ngala pani fi ya gini kikat ni po tuli ki election bangala job banga tray shitom ngapani pi di kikam ki pamhaji bangale aka constituency jonga pat aki departments ki baper ki bangala tray ngalakta haka jinglong MLA ke jonga ngatarai pilayos ngawru ya ka jing testa bat ka jing sinkia ke jonga ya ka kam ke jonga ipori bakandit tang lai benai piyo manwat benia sepang jonga henry ngangangen Bala dapi iman bapi kersyan yang ngan presit om bat ngan pen iya pi kata ka benta jong ki MP ha kata ka sinsyan kadar jong ka demokrasi ke jong mi ngam dei kata tang kalong kumi ka bayale ke MP kirang ba ki si studat pa ban pen ka ini di long kumi pat ngen ngamdai ka Kynthei na kasenrang ngadai ka MLA jong pi ngadai ka nongyalang jong pi klap ya ka jinglong Kynthei na senrang jong nga nrengan tray sitom ngan peniya pi bangan tray kam ba banyo no rang ba abo pi pasti kay kata ka jinglong Kynthei Jied yang naman ngadai ka nongyalang kalap kapala peninuk saya pi ke jinglah jong nga tray ka kam Jied yang bang adon kata ka parti kapala dan lupa ki connection sa ti sa Delhi. Pag Jied yang bang adon ka Kynthei kalong bed man ya keren ruta. Nga ngawan na ni kum kanang song jong medalya. Bangan fai. Ngan tray, ngan peni lamang ngatip paka jingtip lam ke jonga. Ka jingdei jonga ka kuan yang bapita ka paha ba arji. Kapan per yang ada kibay ngan tray sitom henry kaman gede ke jongpi ngaterwa man mapi banganget bangadangala bangan Jingïadei ya ka Delhi kam jan bak kejela kan bhana ka benta kejela